Hashwa ba u Jisu u pynrem ïa ka Kapernaum, u pynrem shuwa ïa ka Korasin bad ïa ka Bethsaida. Kumno u pynrem shaphang kine ki artylli ki nongbah? U ong, kordit ïa pha, ha lynnong ba 11 dkhot 21. Kordit ïa pha ka Korasin bad ka Bethsaida. Naba lada la leh ïa ki kam bah ha Tyrus bad ha Sidon kumba la leh ha phi, ka Tyrus bad ka Sidon kin jin da la kylla kaba mut. Naba ka kham jem ïa ka Tyrus bad ïa ka Sidon ha ka sngi jingbishar ban ïa phi, Korasin bad Bethsaida. U Jisu u leh ïa ka kam bah ha Bethsaida, u Jisu u leh ïa ka kam bah ha Korasin, bad kine ki shnong kim ngeit ha u Jisu. Namar ba kim ngeit, u Jisu u ong, ka dang kham jem ïa ka Tyrus bad ka Sidon ha ka sngi jingbishar ban ïa phi. Namar ha phi la leh ïa ki kam bah, tang ba phim ngeit, ha ki pat kiba pli kim ïoh lad ban peit ïa nga, kim ïoh lad ban ithuh ïa nga. Ngam ju ïaid ha ki shnong jong ki, ngam ju ïaid ha ki nongbah jong ki. Ïa phi ha ki shnong jong phi, ha ki nongbah jong phi pat nga ïaid, tang ba phim ngeit. Kordit ïa phi ha ka sngi jingbishar. Bad u ong, hadien kata u ong, kordit ïa pha ruh Kapernaum, ïa kaba la kyntiew shaduh bneng, yn pynhiar ïa pha shaduh dujok. Ka jingkylli ka dei kane, o sngap ha, hashwa ba ngin buh jingkylli ngan ong shuwa kumne. Phi tip ne em ka pop jong ka Korasin bad ka Bethsaida ka long kajuh hi bad ka pop jong ka Kapernaum? Kajuh hi ka pop jong ki. Ka Kapernaum kam ngeit, u Jisu u leh kam bah ha Kapernaum, hynrei kam ngeit ha u Jisu. U leh kam bah ha Korasin bad ha Bethsaida, kim ngeit kine ki nongbah ha u Jisu. Kajuh ka pop jong ki, ka pop ba kim ngeit ha u Khun U Blei. Ka jingkylli ka mih mynta, balei kajuh ka pop tang ba kane pat ka hap ha dujok, kine pat ki khlem hap ha dujok? Kata ka dei kaba ngin ïa peit ha kane ka video. Sngap, ka Kapernaum ka hap ha dujok. U Jisu u pynbna, u rai pynrem ïa ka bad u pynbna ïa kane ka jingtim, ka jingkordit pyrshah ïa ka Kapernaum, ba ka leit sha dujok. Hynrei kine pat ki artylli, Korasin bad ka Bethsaida, ki khlem leit, u Jisu u khlem pynbna ba kin leit sha dujok. Balei phi tip? Haba ka pop jong ki ka dei kajuh. Sngap. Katkum ka rukom pyrkhat jong ngi ki Khasi shane, uba pop u dei ban leit shaei? U dei ban leit sha dujok. Te hynrei balei pat u Jisu u ong tang ka Kapernaum kaba leit sha hiar sha dujok? Balei ka Korasin bad ka Bethsaida ki khlem leit sha dujok? Lok beit, ka daw ka dei namar ba kane ka ktien dujok hangne ka dei ka Hades, ba ka Hades kam mut ba ka dei katu ka dujok kaba u ksain ïap ka ding kam ju lip. Bad hangta ka Kapernaum kan leit hiar bad kan shah thang junom la junom, kan shah bam ha u ksain junom la junom. No, ka khlem kren shaphang kata. Ka kren shaphang ka jinghiar, ka jinghap jong ka nongbah Kapernaum. Ka jinghap jong ka bad ka jingtwa jong ka bad ka jingkylla kynjah jong ka bad ka jingjah jong ka na ka burom jong ka. Ka kren shaphang ka jingjot jong ka Kapernaum, kam don kawei pat. Ngan pyni phi, bad u ong, lada leh ïa ka kam bah ha Sodom kumba la leh ha pha Kapernaum, ka Sodom kan jin da la ïaid sah haduh mynta. Haba phi peit ïa ka jingjot jong ka Sodom, kaei ba jia ka Sodom? Lynnong, kitab Genesis lynnong 19. Ka Sodom ka leit sha ka jingjot bymjukut da ka ding bad u kyndok. Kam don shuh ka Sodom, ka kylla dpei. Kata ka dei ka jingjot jong Sodom. U Jisu khlem ong ka Sodom ka leit hiar sha dujok. No, khlem ong, ong ka jot. Ka mut kumne, kajuh ka jingjot jong, kumba ka jot ka Sodom, kumta ruh kan jot ka Kapernaum. Thik, kam, phim lah ban shna formula ruh kumwei pat. Ma u Jisu u kren, haba u kren, u rwai, u kren ïa kane ki, u ïam sngewsynei, lane u rwai sngewsynei shaphang ka jingjot jong ka Kapernaum. Ka long thik kumba ïam sngewsynei jong ki nongïathuhlypa mynbarim haba ki kren pyrshah ïa kano kano ka nongbah. Haba ki power pyrshah ïa kino kino ki nongbah. Phi, haba u Ezekiel, haba u Isaiah lane u Jeremiah ki kren pyrshah ïa kino kino ki nongbah, kim ju ong ba kane ka Babilon, ka rit ïa Babilon phan leit hiar sha dujok haba u ksain biap ka ding kam jyllip. Kim ju ong ka rit ïa ka ri Moab lane ka ri Edom phan leit hiar sha ka dujok haba u ksain biap ka ding kam jyllip. Kim ju ong sha dujok. Haba ki nongïathuhlypa ki kren pyrshah ïa kino kino ki nongbah, ki kren shaphang ka jingjot jong ka bad kan leit sha ka jingjot ka bym khie khlieh shuh. Kano kano ka nongbah. Don ki nongbah kiba jot sha bymjukut, don ki nongbah kiba jot tang 70 snem, 50 snem, bad 100 snem da ki pateng ka lah ban leh sah lehse da ki pateng pateng bynriew. Ha kaba ïadei bad ka jingjot jong ka Tyrus bad ka Sidon. Ngan ïathuh phi, nga lah ban ong ïa kane kawei. Haba u Jisu u kren shaphang ka jingjot jong kane ka, u pynsyriem ïa ka jingjot jong ka Khorasin bad ka Bethsaida kum ka jingjot jong ka Tyrus bad ka Sidon. Nga lah ban ong ïa phi kane kaba shai. Ba u Jisu u shim na ka kitab Ezekiel. Haba u kren shaphang ka jingjot jong ka Tyrus bad ka Sidon, u shim na ka kitab Ezekiel ka lynnong ba 26, 27 bad 28. Kine ki dkhot ki dei ba kren shaphang ka jingjot jong ka Tyrus bad ka jingjot jong ka Sodom, sorry, ka Sidon. Ngan pyni phi na ka kitab Ezekiel kumno kaei ka jingjot jong ka Tyrus. Ngan pule lynnong ba 16, sorry, 26 dkhot ba 19. Shaphang ka jingjot jong ka Tyrus. Ngan pyni. Naba kumne ong U Trai, haba ngan pynlong ïa pha Tyrus ka shnong lane ka nongbah kaba kynjah, kum kita ki nongbah ki bym shong briew. Ka mut ka kren shaphang ka jingwan hiar thma jong kiwei pat ki ri ïa kane ka Tyrus, kin pynjot ïa ka haduh bym don shuh ba shong briew. Bad ka kan kylla long ka nongbah kaba kynjah. 20. Ynda kumta ngan pynhiar noh ïa pha ryngkat bad kita kiba hiar sha ka thliew, sha kita ki briew kiba man barim, bad ngan pynshong ïa pha ha ki jaka ba kham poh jong ka khyndew. Ka mut kaba kren shaphang ka jingïap, phan leit hiar sha ka thliew. Bad ngan pynshong ïa pha ha ki jaka ba kham poh jong ka khyndew, ha ki jaka kiba ju long kynjah naduh mynbarim. Kaei kane ka jaka ba kynjah naduh mynbarim? Kaei kane ka jaka kynjah kaba naduh mynbarim? Ka Sheol, ka jingtep, ka jingïap. Haba u Ezekiel u kren shaphang ka jinghap, ka jingjot jong ka Tyrus, u ong phan leit hiar sha ka thliew, phan leit sha ka jaka kynjah kaba ki briew mynbarim ki la leit shata. Ka mut kumne, ki briew baroh kiba la ïap ki leit shata. Bad pha ruh phan leit sha kane ka jingïap. Ka dkhot ba 21 ka ong, ngan pynlong ïa pha ka jingishyrkhei. Ka mut kumne, haba ki briew ki peit ïa pha Tyrus, kin ishyrkhei ka jingjot jong pha. Bad phan ym long shuh. Ong lang bad nga, phan ym long shuh. Sngap, haba u Ezekiel u kren shaphang ka jingjot jong ka Tyrus, u ong phan ym long shuh. La yn wad ïa pha, hynrei yn ym shem lano shuh lano lano ruh ïa pha. Lada la wad ïa pha ruh yn ym shem shuh ïa pha, naba pha jah sha bymjukut. Sngap, haba u Ezekiel u kren shaphang ka jingjot, ka jinghap, ka jingtwa jong ka Tyrus. Phi tip ka, balei u kren pyrshah ïa kane? Phi pule naduh dkhot ba nyngkong ba 2 ong, ka kren namar ba kren beiñ ïa ki khun Israel. Kine ki briew ki kren beiñ ïa ki khun U Blei. Bad u Ezekiel u ong, phin leit hiar sha ka thliew, sha ka jaka kynjah, ha kaba ki briew na mynbarim ki ju leit shata. Phan leit sha ka jaka ba kynjah, bad phan jah noh, phan ym don shuh. Lada la wad ïa pha, wat lada yn wad ïa pha, yn ym shem shuh ïa pha. Shaei ka Tyrus ka leit? Ka khlem leit sha dujok, ka khlem leit shaei shaei. Ka Tyrus ka jah sha bymjukut. That's it. Ha jingshisha, ngam kynmaw la u dei u Isaiah ne u Jeremiah, haba kren shaphang ka jingjot jong ka Tyrus ki ong phan sa kylla kynjah haduh 70 snem. Ha ka por jong u Jisu um ïoh por, um ju ïoh lad ban ïaid, ban don ha kane ka shnong, ha kane ka nongbah Tyrus, ha ka nongbah Sidon. Ngan pule ïa phi shaphang ka jinghap jong u syiem Tyrus pat ha lynnong ba 28. Ka long thik kum ka jinghap jong u syiem Babilon hi ha kitab Isaiah lynnong ba 14. Thik, compare eh. U ong me u syiem Tyrus dei uba kam ïa lade ba dei u blei. Bad u ong nga shong ha ka khet u blei. U kam ïa lade ba dei u blei. Ngan pule phi lynnong ba 28 ka dkhot kaba 8. Hynrei naba u kren shaphang ka jinghap jong u, u ong kumne, Ezekiel u ong kumne. Yn pynhiar ïa me sha ka thliew, bad men ïap da ka jingïap jong kita kiba la pynïap. Yn pynhiar me sha ka thliew, men ïap da ka jingïap jong ki bynta kiba la pynïap. Dkhot 10. Men ïap kumba ïap ki bym ot sher da ka kti ki nongwei. Haba ki Jiw ki pule ïa kine ki ktien, ki sngew triem, ki sngew shyrkhei ïa kine ki kyntien. Namar ki Jiw kim ju sngewtynnat ïa ka jingïap kaba shah pynïap, bad kim ju sngewtynnat ïa ka jingïap, kim ju sngewtynnat ïa ka ktien jingbym ot sher. Namar ki Jiw ki dei ki briew kiba ot sher. So haba ong bym ot sher ka mut ka dei kaei kaei ka bym sngewtynnat ïa ki Jiw. Bad haba u Esekiel u phawar ïa ka jingïap jong u syiem Babilon u ong, me ïap da ka jingïap u briew bym ot sher. Ka mut ka jingïap jong u briew ba la tim. Kam pher me kam lade U Blei ha ka shnong jong me, ha ka nongbah jong me ka Tyrus, hynrei men ïap da ka jingïap jong u bym ot sher. Kata ka dei ka jingbynñiaw, ka jingkren phawar jong u Esekiel ïa une u briew. Bad u ong ha ka dkhot kaba 18, to ki lain kiba harum ngan pule. Namar kata nga la pynmih ïa ka ding hapdeng jong me, bad ka la thang duh ïa me, bad nga la pynkylla dpei ïa me halor ka khyndew ha khmat kita baroh kiba khmih ïa me. Ha khmat baroh kita ki briew kiba khmih ïa me, ka long thik kum kita u Isaïah hi. Naba ki briew ki peit ïa me, me long kumno, kin ïohi ïa me ba me kylla dpei, bad kin ïohi ïa me ba ïa me la thang duh. La thang duh ïa me, bad me la kylla dpei halor ka khyndew. Shaei u syiem Tyrus u leit? U leit sha ka thliew, u kylla dpei. Kata ka dei ka jingïap, ka jingkut jong u syiem Tyrus. Shaei ka nongbah Tyrus ka don? Ka kylla dpei, kam don shuh. Ka leit sha ka jingkynjah kaba junom. Ka leit sha kata ka ri jong ka jingklet, ka ri jong ka jingdum thliew thliew, ka ri jong ka jingkynjah. Haei, shaei ka Tyrus ka leit ha ka por jong u Esekiel? Kam leit sha Hades, ka jah sha bymjukut. Shaei ka Sidon ka leit? Phi pule ka dkhot, phi pule biang ïa kine hi, ka jingjot shipang ka Sodom, jong ka Sidon. U Blei u ong, ha khmih ngan phah ïa ka khlam ha pha, bad phan ïap da ka khlam, phan ïap da ka waitlam, bad phan kylla kynjah. Mynta ngi poi, ngi leit biang, mynta ngin pule biang ïa ki kyntien U Jisu. Sngap. Kajuh ka pop jong ka Korasin bad ka Bethsaida. Hynrei ka Bethsaida, Korasin, U Jisu khlem ong phan leit hiar sha Hades. Kajuh ka pop jong Korasin, Bethsaida, bad kajuh ka pop jong ka Kapernaum. Hynrei ka Kapernaum ka leit hiar sha Hades. Balei ka long kumne? Sngap, kam don jingpher ei ei. Ka Hades kam dei katu ka jaka kaba ngi pyrkhat. Ha kaba u ksuid um ïap, ka ding kam jlip hangta thang junom junom ïa kiba pop. Lada ka long kumta, balei U Jisu um ong, lada ka long kumta, ka dujok, lada ka long kumta ba ka dujok kaba ka Kapernaum ka leit hiar ka dei ka jaka ba u ksuid um ïap, ka ding kam jlip, balei ka Korasin bad ka Bethsaida kim leit hiar shane, namar ki ruh ki dei ba pop hi. Kajuh ka pop jong ki, ka pop ba kim ngeit ha U Khun U Blei. Ka pop jong ka Kapernaum ka dei kajuh ka pop jong ka Bethsaida bad ka Korasin. Lada phi ong ba ka Kapernaum ka hiar sha ka dujok namar ba ka pop, phi dei ban pynkut ruh ba ka Bethsaida ruh, ka Korasin ruh ki dei ban hiar sha dujok. Te balei pat U Jisu um ong ba ki hiar sha dujok? Ka daw ka dei namar ba ka dujok kaba ka Kapernaum ka hiar kam dei ei ei, kam thew ei ei shaphang katu kaba ngi pyrkhat. Ka kren shaphang ka jingjot jong ka Kapernaum, kaba long thik kum ka jingjot jong ka Sodom. Sa u pynsyriem ïa ka jingjot jong ka Kapernaum bad ka jingjot jong ka Sodom. Haba phi pule ka jingjot jong ka Sodom, ka Sodom ka khlem leit shaei shaei, ka jah sha junom. Ka khlem leit dujok. Ha kaba u ksuid um ïap, ka ding kam jlip hangta, ka khlem leit. Pule ïa kitab Genesis, phim lap, ym dei tang Genesis, jingshisha ha ka Baibl baroh kawei phim lap ba ka leit sha dujok. Haba u kren shaphang ka jingjot jong ka Kapernaum, sorry, jong ka Korasin bad ka Bethsaida, u pynsyriem ïa kine ki artylli ki nongbah bad ka jingjot jong ka Tyrus bad ka Sidon. Shaei ki Tyrus, shaei ki Sidon ki don? Ki khlem leit hiar sha dujok, ki shu jot sha bymjukut. Ki leit sha ka ri jong ka jingklet, ki leit hiar sha ka thliew, sha ka ri kaba ki briew na mynbarim ki leit hiar shata, sha Sheol, sha ka jingïap, sha ka jaka kaba long kynjah, ka jaka ba dum thliew thliew, sha ka jingïap kaba long silence. Ki leit hiar sha kata ka jingkynjah kaba junom. So, ka ktien Hades ha u Mathaios 11:23, Ka khlem kren shaphang ka dujok kaba u ksuid um ïap ka ding kam jylliew hangta Kapernaum junom la junom ki shah thang. Re ka Korasin ka Bethsaida pat balei kim leit? Kaba mut ka dujok hangto ka dei ka Hades, ka Hades ka dei ka Sheol, phi tip ka Sheol ka dei ka kren shaphang ka jingïap. Bad hangta u briew un leit hiar sha ka jaka kaba kynjah. Ka jingkynjah jar jar. Bad ym don shuh ba lap ïa ka Tyrus, ym don shuh ba lap ïa ka Sidon. Tad haduh ka por jong Jisu. Ha por jong Jisu pat ka la don kane, ka la khie im biang kane ka nongbah, ka Tyrus ruh, ka Sidon ruh. Ka la khie im biang namar don shibun ki briew ba ngeit ïa u Jisu na kine ki shnong ha ka por jong Jisu, na ka nongbah Tyrus, na ka nongbah Sidon. Don shibun ki briew ba ngeit ha u. Te hynrei ha ka por jong Jisu, ha ka por jong Ezekiel, u Jisu um ïoh ban ïaid ha kane ka nongbah Tyrus, kane ka nongbah Sidon. Ha ka Testament Barim. So, kato ka Tyrus Testament Barim bad ka Sidon Testament Barim ka jah sha bymjukut. Kaba ha ka por jong Jisu ka dei da kawei pat ka pateng kaba mih thymmai. Kato ka barim ka la jah sha bymjukut. Kajuh hi ka pop jong ka Korasin, Bethsaida bad ka Kapernaum ka dei ka pop jong ka jingbymngeit ha u Khun u Blei, ka jingbymngeit ba u Jisu u dei u Khrist. Ym don da kawei pat ka pop, ka dei tang kata ka pop jong ka Korasin bad ka Bethsaida, ka pop jong ka Kapernaum. Bad lada ka Kapernaum ka leit hiar sha Hades, sha dujok, kine ruh ki artylli ki dei ban leit hiar. Hynrei ngi ïohi ba kim leit hiar. Balei kumno pat ngi nud ban ong ba kane ka hiar sha dujok kaba u ksuid um ïap ka ding kam jylliew? Lok ba ïeit, ngi donkam ban sngewthuh hana ba ka kren shaphang ka Hades, ka kren shaphang ka jingjot jong kine ki shnong kiban sa jot ha kawei ka sngi. Kane ka dei ka jingthulpa jong Jisu ba kan sa jot kane kiei kiei. Bad ha ka sngi jingbishar ka kham jem ïa ka Sodom, ha ka sngi jingbishar ka kham jem ïa ka Tyrus bad ka Sidon ban ïa kine ki shnong kiba u Jisu u ïaid. So phi lap ha ka Bible, ha kane ka dkhot ka Hades kam don, kam kren ei ei shaphang kato ka jaka kaba mutdur. Junom, u ksuid um ïap ka ding kam jylliew, kam dei kato, ka kren shaphang ka jingjot. Namar thik kumba jot ka Sodom, kumta u pynsyriem ïa ka jingjot jong ka Kapernaum. Thik kumba jot ka Tyrus bad ka Sidon, kumta kan jot ka Bethsaida bad ka Korasin.